Ka jingbymlah ban die jingdie ha ïew thymmai kata ha parking lot ka Meghalaya Urban Development Authority mynta la saw bnai ka la pynlong ïa kiba don Certificate of Vending kiba ïoh dukan ha katei ka ïew, hadien ba ki la shah pynkynriah na khyndai lad ka la pynlong ïa kawei ka longkmie ban shu shong khrong kumba la paw ha ki khyndiat sngi ba la dep. Hynrei don pat kiba la shim da ka sienjam ban shu tyrwa die kwai dong tyrwa sikret ha khyndai lad da kaba shu shang sharum shaneng. Ha ka janmiet 12 tarik Naiwieng 2025 nalor ka Kong Cynthia kaba la sdang ban shong khrong la wan mih sa kawei ka tymmen bar jylla kaba la 69 snem kaba la wan shong khrong lang ha katei ka jaka kaba la siang ruh da ka flex ba la don ka jingthoh kyrpad ban ïarap ïa ka kumba leh ka Kong Cynthia. Kane ka tymmen ka kam ba ka la shong die jingdie ha khyndai lad la palat 30 snem bad kam ïoh ïa ka Certificate of Vending wat la ka la dep ai ki kot ki sla sha ka Shillong Municipal Board. Ha katei ka bynta ba ju shong bha kiba die jingdie harud surok bad lynti ïaid kjat ha ki por ba la dep kumba long mynta pat la don sa ki briew kiba duna dkhot met kiba tem bad rwai bad kiba im da ka jingsynñiang kylluid mynsiem kiba ïaid ba ïeng ha khyndai lad. Shapoh ym don ïew ym don mat. Nga sngewbha ba nga ïoh sha kyndong ruh. Sha kyndong ruh nga die wei ar tylli. Me da die sha kyndong nga die, long nga die wei ar tylli. Wei ar tylli. Ngan sa kun kumno ka ïa. Ngan siew mahajon. Ngan siew ba ïeng ka bro, ka bai um ngan siew ngan ai de ai. Nangta sa ki khun nga ba shong madan mynta kito arngut ki ïoh shu ïoh ki khun shynrang ba la mih na ïing. Te bapli kim ïoh bylla. Ki wan prong ama ka kmie, ka kmie kan lah ban dap nangno nangno kan. La ka biang ka ïew ka hat te long ngim duk ban long la long ba prong kan. Ngim duk ban leit ïeng prong kylleng kylleng ka. Ngi pdiang tang ba da kumne shi kumne tang ngim pdiang. Tang nangne hi peit ka jail road ki dang don. Nangta shane sha Keating Road ki dang don. Shatei sha Bimola ruh ki dang don. Shatu shatu. Nangne hi na palat ka point kumtu am long ki dang ïa shong beit. Katu ka dei ka jingleh shiliang khmat ka sorkar. Da kam leh shiliang, da dei ka sorkar kaba leh shi, kaba leh beit, dei ba kan pynkynriah baroh ka shisien. Dei ba kan pynbiang shuwa ïa ka jaka ba ngin ñiap katta ngut. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.